Ka early childhood ka dei ka kyrta jong ki khyllung naduh ba sdang ka jingpun, ha ka por ba pun, por ba kha, haduh ba ki dap 8 snem. Ka dei ka por kaba kyrpang bad kaba kongsan tam na ka bynta ka jingheh jingsan jong ki khyllung khynnah. Ka dei ka por ba ki heh ki san, ym tang ha ka rynïeng bad ka jingkhia, hynrei lem ruh bad ka jabieng jong ki. Ka jabieng jong ki khyllung ka kham kloi ban sngew ne shah ktah na ki jingtynjuh ba thymmai bad ka kloi ban pynïadei bad kine ki jingtynjuh. Te ki jingtynjuh ba i khun jong phi i ïakynduh ha ka por ba i dang khyllung ki long kiba kongsan. Ki don hynriew tylli ki liang ka jingsumar kaba phi dei ban ai ha ka por ka jinglong khyllung. Kaba nyngkong eh kaba ki khyllung jong phi ki donkam ka dei ka jingbam bad ka jingsumar kaba biang bad kaba pura. Ha ka por ba pun ïa i khyllung, ka kmie ka donkam ïa ki jingbam kiba tei met, khnang ba kan ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah lem ruh bad i khyllung. Khnang ban ïada na ka jingpang ynda la dep ban kha, ka donkam ïa i khyllung ban dih ïa ka dud kmie haduh ban da dap 6 bnai. Ka jingai ïa ki jingbam bad jingdih ïa ki khyllung ba hapoh 6 bnai lait na ka dud kmie ka lah ban ktah jur ïa ka koit ka khiah jong ki. Ki khynnah 6 bnai shalor ki ïoh jingmyntoi shibun eh da kaba bam ïa ki jingbam kum ki jhur bad ki soh kiba bun ki vitamin bad mineral. Ki khyllung khynnah ki bym ïoh ïa ki bam ba tei met ki long ym tang kiba tlot ha ka met ka phad, hynrei ha ka pyrkhat pyrdaiñ ruh, bad kane ka pynlong ïa ki ban shitom ban pule kot, ban leh bha ynda ki la leit skul hadien. Ka jingpynmlien ban bud ïa ki rukom leh khuid kan ïada ïa ki khun jong phi na ki jingpang. Ka jingsait ïa ki kti shuwa ba phin sumar ki khyllung ka long kawei na ki lad ban ïada ïa ki na ka jingpang. Sa kawei kaba lah ban leh ka dei ka kangaroo mother care. Kane ka dei ka jingbat lane kdup ïa ki khyllung ha kata ka rukom ba ki lah ban sngew ïa ka snieh doh jong ka kmie, bad da kaba leh kumne ka wanrah ïa ka jingïajan hapdeng jong ki. Kane ka ïarap ym tang ha ka jingïajan, hynrei ha ka jinglah ban ai dud ïa ki khyllung bad ban pynduna ïa ka jinglah jong ki ban ïoh ïa ka jingpang pneumonia. Ka jingïalam ïa ki khyllung khynnah ban ïoh tika bad leit pyni sha ki doktor man ka por kan ïada ïa ki na ka jingpang jingshitom bad kan ïarap bad kan da ïa ki na ka jingïap. Hato phi tip ne em ba ka jingpynïadei jong phi bad ki khun jong phi ha kane ka rta ka dei kaba kongsan tam na ka bynta ka jabieng jong ki? Ka rukom kren jong phi ïa ki khyllung da ka sur kaba jem bad sngew ïeit, ka jingpynleit jingmut jong phi ïa kiei kiei kiba ki khyllung jong phi ki sngewtynnat, ka jingbat lane kdup ïa ki, ka pynlong ïa ka jabieng ba lung jong ki ban sngew ba ki don ha ka jaka kaba shngaiñ bad ba sngew ïeit. Kine kiei kiei ki jingshem kiba bha ki long kiba kongsan eh ïa ki khyllung ban don ka jingshaniah ha ki kmie ki kpa jong ki. Kumba ka ïing ka donkam ïa ki rishot kiba skhem, ki khun jong phi ruh ki donkam ïa ka jingshem bad jingïadei kiba bha bad ba kmen ha kane ka rta, khnang ba ki lah ban tei ïa ka lawei kaba phyrnai ïa lade. Ka early childhood ka long ka por kaba kongsan ban pynbha ïa ka buit ka sap jong ki khyllung na ka bynta ka lawei jong ki. Ki khyllung ki sngewthuh ne shemphang ym dei da kaba bam lyndet lane da kaba ïaleh ban kynmaw, hynrei da ka jingïalehkai bapher bapher. Kiei kiei kiba ki kmie ki kpa ki leh man ka sngi, kum kaba ai bam ki khyllung, pynkylliang jaiñ, pynsum ïa ki, ki dei kiba lah ban leh ha ka rukom ki jinglehkai. Kawei ka nuksa ka long ba phi lah ban pyntbit ïa ka rukom kren jong ki da kaba ïathuh khana, rwai ne pule kot ha khmat jong ki. Ka dei lyngba ka jingïalehkai ba ki khun jong phi ki lah ban tip kumno ban synshar ïa lade, ban buh bad beh ïa la ka thong, bad ba kumno ki lah ban ïapli ynda kynduh jingeh. Ha kajuh ka rukom ba ka jabieng jong ki khynnah ka khlaiñ lada ngi pyni lane pynithuh ïa kiei kiei kiba bha, ki lah ruh ban don ka jabieng kaba tlot bad ka bym heh bym san bha lada ngi pyni ne pynithuh ïa kiei kiei kiba sniew. Ym dei tang ki rangbah kiba mad ïa ka jingkhia bad jingkulmar ka jingmut jingpyrkhat, hynrei ki khyllung ruh ki mad ïa kajuh. Lada phim sngap ïa ki khyllung jong phi, lane phi hala, lane ïashoh ha khmat jong ki, lane kren dom ïa ki, ka jabieng jong ki ka sngewkhia bad sngewkulmar bad kam roi ne heh ha ka rukom kaba dei. Ki khyllung jong phi ki lah ban tieng ban hikai hi ïa lade ne wad bniah ïa kiei kiei kiba ki kwah ban tip. Ka lah ban ïalam sha ka jingduh thiah lane ban shah thngan haba ki sngewsih. Kine kiei kiei ki ktah ïa ka pule puthi jong ki bad ka jingïadei jong ki bad ki briew ynda ki la heh la san. Kum ki nongri bad nongpeit, ngi ruh ngi hap ban pynduna ïa la ka jong ka jingban jingkhia da kaba sumar ïa lade. lada ngi lah ban peit bha ïa ka jingdonkam ka met bad bor pyrkhat jong ngi, ngi lah ban ri bha ïa ki khun jong ngi. Ki khynnah khamtam ki ïoh jinghikai lyngba ka jingbud ïa kaei kaei kaba ngi leh. Ki khun jong ngi ki lah ban pynbud ïa ki jingmlien kiba bha jong ngi haba ki ïohi ba ngi ïaid, ngi ring mynsiem slem, ngi thiah bha, haba ngi buh ïa ki phone sharud haba ngi kren briew, bad haba ngi bam bun ki soh bad jhur. Ki khyllung khynnah kiba ïoh lut ïa baroh kine ki jingkyrshan bad jingsumar, ki heh ki san da ka jingkmen bad ki don ruh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ki leh bha ruh ha skul bad ka pynlong ïa ki ki briew ki bym da kwah ban shim bynta ha ki kam kiba sniew kum ka jingkyrni. Ka dei na kane ka daw ba ka jylla Meghalaya ka la sdang ïa ka Early Childhood Development Mission. Ka jingthmu jong ka mission ka dei ban ïarap ïa ki khynnah ban ïoh ïa ka jingheh jingsan kaba pura lyngba ka jingshim bynta jong ki kmie ki kpa, ki nongpeit nongsumar, ki nonghikai bad baroh kiba don ha ka imlang sahlang. To ngin ïa kular ba ngin ai ïa ki khun jong ngi ka lawei kaba bha bad ba phyrnai.